Hagajing la kai League 1 hapreng ka Taulos Persia ka Lens haba phai shagan ka jing la kai ka Lens kala khor ka nam job adin bagalala ban pilim sok ka Taulos hadu lai lanot. Hagajing la kai Premier League hapreng ka Brentford Persia ka Tottenham hagan ka jing la kai baro artani ki ken hon ki khai lemla ban pen khi jar nadu basdang ka jing la kai hadu bukot jong ka jing la kai. Hagawai par ka jing la kai Premier League hapreng ka Sunderland Persia ka Manchester City haba phai shagan ka jing la kai baro artani ki ken hon ki khai lemla ban pen khi jar nadu basdang ka jing la kai hadu bukot jong ka jing la kai wala baro artani ki ken hon kila persang banio pen khi jar Henry ki klemla ban penurlong badleng magne ki jinga khai ka Manchester City kadang ne kerdan ka baar hagami ye khen point ka Arsenal kadang bad ye kerdan ka Bengkong ka Aston Villa ka bad ye kerdan ka Balai hagaba kaduna satang ar point ya ka Manchester City ka Liverpool ka bad ye kerdan ka Basau ka Chelsea ka bad ye kerdan ka Basan bad ka Manchester United ka bad ye kerdan ka Banriu nagi khat khandai tli jinga kai. Hagajing la kai Serie A prenga ka Cagliari Persia ka AC Milan hagan ka jing la kai ka AC Milan kala khur ka nam job hadin makalala ban pelim ka Cagliari ta shigol lanot baria ka shigol jong ka AC Milan laya ban tab ha ka benit ka Basan Peu lengbau Rafaelio baleng ba ka jing job ka AC Milan kala kiu ka kerdan ka Bengkong hagami ya ken point. Hagajing la kai Saudi Pro League hapreng ka Al Ali Saudi Persia ka Al Nassr haba phai shagan ka jing la kai ka ken hunia le kai jong Ronaldo ka Al Nassr kalamat ka namrem Bengkong hagan ka Samoy hadin khan artli ki jing la kai hagaba kala sya penlim hakamat ka Al Ali Saudi dan laila ar baleng bagan ka jing sya rem jong ka Al Nassr ka Al Hilal kadang don jingkerman ban kiu biang sya ka kerdan ka Bengkong namar ka Al Nassr ka tam tang ar point ya ka Al Hilal ka babad ya ka kerdan ka Baar.